ka shongsok shongsan ka bayai ne kan wan tang la da don ka jing bishar hok ka jing yap jong ba che thang khiu le se ka long ka wei ne ki daw ka jing ya tli ki babon ki seng ban long tli ka wei ban pen mi tang ka wei ka sur na ka ban ta ka jat pen riu khasi ka jing sha siat yap jong ba cherish s thang khiu ha ying sa jong I ha ka step khat lai tarek ban taw banai nai lar arja ap wei ka long ka e ka ba pen shongs e ri ki pat nong shong snong ka jilla kham tam ha ka nong ba shilong ka jing le jong ki brio ki badan ha ka an ka pen ar ta ti ni ki pat nong shong snong lakin shania ya ki badan ha ka an nikin shania ya ki ba persha ya ka an na kalyang ka thma urang li juki sashi sin kal pen sngo ka jing sngo lam bat pen slor ya ka yeng I ba che thang khiu ban ya chakman ta ka ejahar ban yo ka jing bishar hak halor ka jing sha siat yap jong I ba che Kani katayo ka baladep kalong katayo ka ba yang ibarok kinong shong shnong jong ka jilla Meghalaya ka bangis ngo si bas ngo kya man sim haru kata na ka jingjia ka ba sha siat yap iwei nong shong shnong jongi iba Chesterfield thank you ngathara yaki bahayeng bahasem lele kalong ka eka ba pen kathang man sim bat ka bomla apadiang Namar ba compare lada idei ita ibadei I HNLC balawan pendem wat compare lada ngi hab jingmut ngi hab jingmut ber kita ki aka hendrei ka jing shimno jong ka jing embryo kumne kade ka bangila ban ong kalong ka kam riu klau ka kam le no but bale da kane da ki bor ki badei ban pet baki bat ya ka an baki pej bakan don ka shong suk shong san kalong ka ka bapen sngo bitar bat ka penlong yangi ban bu bon ki jingkeli bat mangi kum kinong shong snong ngi dei ban yai keli kita ki jingkeli wat lada ki long ki jingkeli ki ba long ki ba jenjar ki ba pan khia jingmut yangi hande kari ka kamram jangi namar kani kamde ka sin ka baning kong ka bajia kum kini ki jing shimno no ki jing embryo kani ka bajia lele ngangam kwa ban ong baka de ka ka encounter killing fake encounter ka long no kum ka assassination kum ka murder jong uwei nong shong snong bat kum kini ki jing jiang ikan mau haki ar hajar mosha ki than mau prem la bun ki khna ki basa shimno ki jing im jong ki naka jing kano baki de kita ki ba don benta ki ba de khot jong ki seng ba per ni kan mau ba kla judon ki shooting ro kum ha William Nagar hau hajar san ba do no ki jing im ki tu ki khna pule hamuk hep hendri bun sin ni ki nong shong snong ha ka to ka por ni klut ni dom ni kli ni le ki iki ni pen pau ka jing persha ni protest hendri kim jupo she ka sarkar ka pen bana inquiry ngim jio I tiki inquiry report bar ka shukut no kum tu bat de na kaninga dawru baka jing shong suk jong shngan jongi kamlong ka bayai ne namar peace if it has to be a long lasting peace it has to be a just peace there can be lasting to be a long lasting peace it has to be a just peace there can be lasting peace only if there's justice ka bamut ba ka shong suk shong san ka bayai ne kan wan tang lada ka don ka jing bishar hok ngimla man chuklet no eki bajia ti de na ka dawru banga sngo ba ni habu jingkeli mentai ka sarkar mo na marba hadin ba ka ja ka ni ngio I ba kumbalong rukom kumba ka batai ka an ka Meghalaya Human Rights Commission suamoto mut da ka bor la jong ba ka yo I ka don ka jingja ka ong ba kan le ka inquiry kat kum ki kendon jong ka an ka babatai kami ka MHRC Hendri kat tu kat ni singi hadin pade Chief Minister pun bena ba kin set up kataka inquiry commission but chairperson jongka MHRC ndei bakhli ekhani timenta ka bu jing kulmar mo haka jing perkhat jongi ba hato kataka commission kan buat kinu kita ki guidelines but
ni haban kan maru ba kini ki inquiry commission ne inquiry but investigation ka ya pair ba but ka inquiry commission kalong kum ka body ka ban let wat yaki baro Hendrai habakut pada kan hab ai recommendation ne kan shub hab betha ya ka sarkar ban le le si kala ban recommend ban suspend ni gitu ki badon keti palat ya kata kamla ban prosecute ka bamut kata ka criminal prosecution criminal investigation leading to a prosecution kala ban jia tang lada ka don ka FIR but dena ka daw bangisu sukman sem khandiat nanta ban yosno ba naki bahayeng bahasem kila file ke FIR nama datang na limba ke FIR bakan yat ka criminal investigation bat kala ban lon kata ka prosecution ne ka jingpen saja jong kitu ki ba penyap ya iba thank you but sakawairu ni kwa ban banya puson hang ne ba hato lada ka kani criminal investigation pade lada ki le da ki pulet kiba day na po kajala jongi kan long mo ka ba shai ka ba khoi ka ba lai lut but day na kani ka dawru ngatharai mangi ki pai ba ngi dei ban pen sngo sha ka sarkar ba dakum nukum noru ki dei ban persang ban bo ka investigation team ka ba long independent but kani ka la ban long lada kini ki pulet ki ba investigate kin dei ki ba wan na shabar kala ban long ba na kani ka daw bangisu sukman sem khandiat nanta ban yosno ba naki bahayeng bahasem kila file ke FIR nama datang na limba ke FIR bakan yat ka criminal investigation bat kala ban lon kata ka prosecution ne ka jingpen saja jong kitu ki ba penyap ya iba thank you but sakawairu ni kwa ban banya puson hang ne ba hato lada ka kani criminal investigation pada lada ki le da ki pulet kiba day na po kajala jongi kan long mo ka ba shai ka ba khoi ka ba lai lut but day na kani ka dawru ngatharai mangi ki pai ba ngi dei ban pen sngo sha ka sarkar ba dakum nukum noru ki dei ban persang ban bo ka investigation team ka ba long independent but kani ka la ban long lada kini ki pulet ki ba investigate kin dei ki ba wan na shabar kala ban long ba ki appoint na ka CBI ru but let's say na National Human Rights Commission ru la ban lon don UA member ban pet hendrai ni kwa pakan long independent pakan long khoi pakan long shai kanika investigation number ba kat kidang hable hi ki briu ki badang don hi hakanika police force hang ne manta kin long answerable hi shakit ki he ki han ki badai jong ki ba pet yaki te haru kat no kin don kata kajing lai lut but kin slur ban le ek investigation ka khoi ka shai but halor kan ne kala ju don kajing an ongkum ka judgment na ka Supreme Court ka ba day but kan ne kajing sha siat yap kini ki extrajudicial killings ki ba Manipur ba iparlok jungi I lawyer I Colin Gonzalez but ka kanhon jungi ka Human Rights Law Network HRLN ki akhon ni kaniga case but na Supreme Court ki yo kata ka jing bishar ka ba ong ba habangin ya tokit halor ki tu jing sha panyap ha Manipur police but ki naka state hi kimbit bantu klar but kin hab day bet ki brio ki banabar khnang ba kan don kata ka jing shanya na ki pai ba ro ba ka ya bet ya renti kata ka investigation nama justice should not only be done, it should also be seen to be done. Kabamut ba om tang ba ki haban bishar hok hendrai hakrukom bisharu mangi ki pai ba ni de bandon kata ka jinget ka jing sngo ba kata karukom bisharu kadai ka ba hok ti kita ka inquiry ka ba ong ka sarkar ba kan le to kamat ya hendrai ni smooth ho ru ba ka bor jong kini ki commission kam ringkat bat kita ki criminal investigation ki ba ya ling ba ka FIR namar ki evidence nek sakhi ba lum kini commission teng kim long admissible in a court of law te sa shi sien ni ai khublai ya ka long yeng jong I ba Chesterfield ki ba la file ka FIR bat ni kwa ban ongru ba ngin don ringkat bat ki bat kani kam dei ka ban shukut
shisngi arsngi le se kan simpor hendrei ni habban budde ni kani namar ba ngim de ban long kita ki nong song snong ki bas ngau to kampat wanja hayeng jonga kamai adep satu ngim la ban long kum ta namar ba lada ke don kum gini ki jingja ha ka imlang sa lang jongi ka kta yang hi baro but lada ngim la ban te lakam ya kum kani ke jing pen ken pathari ka an ka hapan don ka rule of law namar lada kam don ka ba mut ba ka sanshar kharar hi baro ko we ka alam criminalized but let's say kani ka jing jaru kadan shu kadan kata ka kanja criminalization of politics hangni ha jalla jongi but ngim dei ban sha bakom kani ka jing ja shu tap no namar ba let's say ki bun ki shalendet ru ki ban sha tap lang no but ngim num ju poi sakata ka hok but ngim dei dalai ru kum ki nong song snong ban sha ba ka imlang sa lang jongi ba ka sanshar kharar ka jongi kan sha tap talab dakini ki kam be an ki kam baman